Boleh viewers ngai shan swear nga priang subhai pi season 4 channel channel haga kertang ga batiang tam jong Jesus Christ nong penim tiga topik ka ban kran menta ka dai shapang ga jingkhawai turai bat kani ka topik anong fi ka dai ka bangim ju kham ya kran shu ho niele nia pendap ya kani ka jingkhawai turai rai bun na pedang jo fi anong nim da ngau thu than ka ai ka jingmot jong ga jingkhawai turai bat bun sin nila shule tang dap rukom bat nganong fi ba habang ile engani ga jingkhoi trai kamdei bangin shule rukam in shule niam rei kadei bangin da ngau thu shai na khakti jong blai namar la dangi ngau thu shai na khakti jong blai ngawang kan sadan ka jing khurkhu ka jing em jong fi namar ya kai ga bau jisu lakular khakti jong u kanya ilong shisha kumta tu ningkong e ngan hikai fi gani ga jingkhoi trai da ka ba ngan bu e ki jingkli ba ngan sajuba kawai hedin kawai ka jingkli ka ba ningkong kalong ba balai kai ka jingmot jang jingkhawai turai kai ka jingmot jang jingkhawai turai kai ka jingmot hangni habau jisu fin da pek naka gospel yo anes kal nong ka ba san pusau ter fin I hang tu ba jisu kres u kranchai wang bala da fin unu bayo bam naka do ba naka snam jonga udan ka jingim bam jukot bat am tanga tawang da ka babam ya ka do bat ka snam niyai ne au Jesus Christ bat u jisu blai sa penmi pat hakasngi ka ba khadu sa mi penmi pat ya kita gi bayo bam nakani ka snam ba ka do jong Jesus Christ tika ai ga jingmot ban bam naka do bat ka snam por ba u Jesus Christ kuran ni kani bu na ki senran jong Jesus Christ ki thot no pet ni na puli ha ka khat ka ban ro phau ong namar kata shibon na ki senran jong u haba ki leyo ngau ki ley ong kani ka long ka kentien ka ba e than wei bala man sngap yo kinang mot ba ha tu por ki hak ban bam ya ka do jong Jesus Christ bat ya ka snam ba sha tigi thot no ki ong ka long ka ba e palat kum nu ngila ban bam ya ka do bat ya ka snam jong Jesus Christ hara Jesus Christ upen shai ni upen shai ka khat ka ba Andrew puai terter wang ni haba ujisu teu latep haladi ba kita ki senran jong u ke kran khnyom shapang kata ula ong haki shisha kani ka penthot yafi kumnu te lada fin yo I yo tau khun ubriu ba ulet kiu shaka ba uladan menshwa kalong ka mensim ka ba penem ka do kampan mentoy ya ruem kita ki kentin ki bang ala kran hafi kilong ka mensim bat kilong ka jingem handrai dan ki ba napi ki bamngat namaru jisu latep nado ka bamen kong kino kita ki bamngat bauno uta bandino eu hat khat man ru pusan wang ulong ti namar kani ngala ong hapi ba omdan ubala banwan hanga lamda kalong balai na utau pa jonga khat man riu punri ko ang nado kata shibu na kisndan jong u kilai kaladin no bat kim shim la yalat lam shu bat u namar kata jisu lakli ya kita ki khat arngot piru piaman em banlet no khat ban ru pra anda kam tau siman petras lai thu aki wang kutrai dai pat hang no pat nyen yalat me medan gi tien ka jing em bam jukot pi balai gitu gi wei gi senran au jing Jesus Christ ki phat no namar kim sngau thu ikai bo Jesus Christ ukuran Jesus Christ ni ukuran shapang ka jing syayap jang u Jesus Christ halor ka ding pna Calvary ka jing penmi ya ka snam jong u ka jing syak sempat ya ka mat jong u pi bat hang ni wang kiktian kidan ka jing em kiktian ki bang akran kidan ka jing em petras wang ni wang shanung in let try namar medan kiktian jang ka jing em bam jukot te pini haba au Jesus Christ naka gospel Matius nang ba arpun riu na pek to finlap ba haswa ba unlet man sha sana fnau la le ka jing bam khoi me ka de ka jing bam khoi trai baula ula hakaba kidang bam khoi me la shem yo kupu la kdia la khmet chemnam la kdia to kupu bal ai wang shem kani ka do kalong ka mat jonga kani kalong ka snam pi mdei bu ai la de daka bau khat ya ka do la de na bo penmi ya snam andai kani ka penpau ba kan dan ka jing syayap jong Jesus Christ haga ding fna Calvary bat kini ki senra jong ukile daka jingat ya to kile jang daka jingat bat haba kingat ha kata ka jing syayap jong Jesus Christ ti kile ki senran kile shwa bun syayap Jesus Christ kile shwa daka jingat baki bam ya kata ka do ba snam mot kingat ha ka ai ka bau Jesus Christ sa syalat bat kini ki kentin bau Jesus Christ ukuran syar uban bau syayap ka ding fna Calvary kini ki khat arngut kingat ya kata ka bau Jesus Christ ulong reki bai kim sngut thu kinang mot ba ki hak bandi
ya ka tu ka snam ba shisha jung ba de ka do jung tikan ni kala pentut ba yaki tikan ni kan kamut ka jing bam jong jing khoi trai ka ka jing mot jong jing bam khoi trai ba mangipat habau Jesus Christ ula adap syayap bigading fna Calvary ngin hap kan mau ya kata ka jing syayap jong Jesus Christ habang isyem ni da bam yu tu kupu ba ya tu kawan ngadong fi ni hap ban kan mau ya kata ka jing syayap jong Jesus Christ de hang ta kan ba habang ikan mau ngile akan ni am bangile marwai ngile kum kabalang kum kamet jong Christ bangi le lang ikan mau ya ka jing syayap jong Jesus Christ hakadik na Calvary fi ngakwa ban pensyai fi nak banta jong ni kini ki testament jong jutang ba thamai ki ba Jesus Christ la adap syayap hakadik na Calvary pa ka jing bot kalong ni dalek naka shiti skinang koren nang ba khatwai pol akran syai kan ni wong kum ni khat ka ba ar pulai ngin puli ter wong na bangala pedang na utrai ya ka bangala IT patang ru api bau jisu bau utrai hakata ka miet haga bala dino ya ula syem ya kupu khabar pesau bana haba ulangu ula kedia bau laong to syem pa fi to bam uni ulang kamat jonga ya ka bangala penken na ka benta jong fi to le ekani ka ban ken mau yanga arpsan kum juru ya ka kuri hadien ka babam jamit ro daong kani ka kuri ka long ka jutang ka bathamai na ka snam jonga ya kani tu le fi katno sien ru ba fidi ya ka ban kan mau yanga namar katno sien ru ba fi ya bam uni kupu ba fi di ya kani ka kuri fi pen pau ya ka jingyap utrai tat andaun wan takadau ka long ka badan kampol ruang lai patang ka u tika jingmot jonga jingkawai turai kadai bangin yo benta na ka met bat na snam jong Jesus Christ ka ba ni ken mau ya ka to jing syayap jong Jesus Christ da ka jingat nganong fi ni le da ka jingat ban ken mau ya ki tu kentin jong Jesus Christ bolong ya ki ai ka bala tho akading na Calvary te kata kadai ka jingmot jong jing khoi tora nganong fi dan ki bahikai ba ong ba ni bam si syaya ka snam bat ya ka met jong Jesus Christ em kam kren ya kata ka akan syai Jesus Christ pa kren syai wong kalong kamen sim ka ba penem kado kampen mentoy e ru em kita kitin ki bangala kran fi kilong ka mensiem bat kilong ka jingem ti fila syai ka jingkli ka baning kong kabong kamut kumno ka jingkhai turai kabaar kalong ka jingkli kalong balai ni dan kam ya ka jingkhai turai ti ngan puli pensyai pi naka kitin jong balai naka gospel Yohanes kalong ka ba san pau sao ka tukhat ka bahnri kalnong ka bahnri ka tukhat ka basan pusau Jesus Christ wang niu uno noru ubabam ya ka do jonga badbadi ya ka snam jonga udan ka jingem bam jukut bat nga ngan penmi pat ya u ha ka sngi ka bakhat do sama na ba ka do jonga kalong da shisha ka jingbam bat ka snam jonga kalong da shisha ka jingdi jaru babam ya ka do jonga badbadi ya ka snam jonga uyai sa hanga bat nga hu kumbau kupa ubaim ulapha yanga bat ngaru maim dau tau kupa kum tau babam yanga bat unyo im kendanga uni ulang utau kupu belawan hirna benang am kum bagi kupa jong fi kilaya bam bat kilaya yapno jar babam uni kupu unyo im bam jukut kini ki ru ulai tu haga sinagog kat maudan hikai haga kapernam piu Jesus Christ wang tau babam bayo benta naka met banak snam jong Jesus Christ unyo im undan ka jingim bam jukut bau Jesus ublay sa penmi pat u hakasingi ka bakhat do ulang wang ruba utaw bayo bam na kupu ba nakamet na kupu ba naka snam lani nakatakamet ba naka snam jong Jesus Christ unyay ne pi aga gospel Yohanes kalnong ka bakhat sanro finapuli tertern to Jesus Christ wang along ding sawan ba shisha taw ba yay ne hanga unsay so hambun taw bam say so bat bam yay ne Jesus Christ unsha khet no ti kadang-kadang idan kam ban yo benta na kaniga jingkhoi torai kam dai ka basule niam nganong fi kadai ka badan jingmut kadai ka ordinance kadai ka jingya patang ka ba ki apostol hi kila le ya kani ba ngir ngi dai ban le menta ti fila syai ba ladang imyo ban na kaniga jingbam khoi torai ngong fi nginum dan ka jingyai ne Jesus Christ nginum dan ka jingim nganong fi ni kelat no ya kata jingsha jong Jesus Christ hakadim fna Calvary kum ka balang ide ban syem lang namar indai kan jing khoi toran indai ka baba marwai to mentas khawai pat ka jingkeli manu kita ki balong ban syem ya jing khoi toran manu kita ki balong ban syem ya jing khoi toran manu kita ki badai ban syem ya jing khoi toran
Nakwa fi ban let nakikam ki apostol. Nang baar namar nakwa ban hikai be naka Bible. Nang ki apostol kakam ki apostol nang baar. Katkhat ka ba saupuar ka ongkum ni. Bat ki layai ne scam ha ka jing hikai jong ki apostol, bat ka jing yaslak bat ha ka ba kedia kpu, bat ha ki jing duai de. Katkhat ka ba saupun riu lo guru ka ong ni. Hala ka sengiru ki layai ne scam ha ka wai ka jing bot ha ka temple, bat ha ba ki daya kedia kpu nak ha ka yeng ki laya bam da ka jing kmen, bat da ka jing sngau bet ka dok nut. Ki daya ro yu blai bat ki da syam ka jing song ba na ki beriu baro. Baru try la penang penyeso aki haka sengi ya kita gi balalai im. Fi mano kini gi babam ke jing khoi try. Babam ya jing khoi try ki dei kita gi balayo ya jing kha arsin. Lani kita gi balalong. Balayo mat ya kata jing penim nau Yesus Kristus. Fi ukuran Petrus ukuran ni ukuran ya gitu gi banget. Ya gitu gi lai hajar mut. Fi kan ni kadai ka khat ka basau pulai bat sau pun riu. Abangan puli fi na khat ka ba sau puai kaktin jong belai kong namar kata ya kita ki bala pedang ya kaktin jong lapen baptis kum ta lapen ya so ha kata kasni syaka balang kum balai hajar ki mensim pi kabamut kumno kabamut ba ki ba syem ya kan jing khoi turai kin dai ki bala amat ya jing kharsin kai ga jing kharsin kum bangala juhi kai video kalong ka ba kitu ki bala kela kabamut sangap ha ki bala kela kabamut ki bala plai ki pop ki bala i no ki pop kibala yo sat nak senam jong Yesus Kristus kibala nget ho Yesus Kristus kibanget ha jing mi pat jong Yesus Kristus kibanget baula syayap nam tagi pop jong ki bat kibala dap lech ka jing jong jing pen baptis bala dap yo sat ya tu beri bala dap penjat itu beri teman bala dap penjat ya tu ga mat jong ka pop bagi bala priang yang mensim khut ngong kini kidai ki beri kibakat ka mat jong Kristus kabalang kidai ka mat jong Kristus tinggi i nak akti jong belai ba kita ki ba ya ba me jing khoi torai kidai kita kiba adai kamat jong Kristus mla ban shubam kulumar nang fi klam yo ya jing em jong namat aba fi bam ya kamat bari snam jong Yesus Kristus kumno kibanget kila ban bam ya kani kumno bam pat yo mat si sayu Yesus Kristus pi kakti jong blai ko ang kumno fin panya so lang ya ka mat jong Kristus pat kibanget kadang yu kamat kibu banget bat kibanget ti ni dei ban le kan kong kti jong blai te lada fi ai je khoi torai no dei ban penti kena ba kidai ki balamat ya ki ngihap ban keli kata lada ki mi thohak ni mala ali ain rai u ba ai ka jing khoi torai dei ban penti kena tu fil amat sisane am ka jing khoi torai mar ni mala ban bam bat ki beriu ki bampat mat ya ka jing kha arsin ti kata ka dei ka jing keli mano kita ki ba la ban bam ya ka jing khoi torai ka benta ka ba ar ka hangni ka jong ka jing keli ka long kita ki balamat ki ba banyo ka jing khoi torai ki dei ban le kumno pan kamot kumno ngi dei ban bam ka jing khoi torai to ngan kunthop na ka ka jing keli ka balai kumno ni dei ban bam ya ka jing khoi torai pan upol syakit siti sina koren kan ning kong koren halnang ba khatwai ukuran syah ni wong kumni wong khat ka ba ar punyo sabha kumno ban ba mi ka jing khwai tora khat ba ar punyo kong na ba kumta uno noru babam ya uni kupu laniu di ya kani ka khuri utrai klam burang kan unlang ubaram na ka jong kata kamet bat ka snam jong u na ka snam utrai andai tu ai ba ubriu un yet ya ladi tanda kumta tu ai ba un bam na utau kupu bat ba un di na kata ka khuri namar uta ubabam bat ubadi ubam bat udi kajing penram ya ladi lada di bishar bha ya kata kamet utrai namar kan ye bon kilong ki bapang sanghem bat ki bapang khro hapdang jong fi bat shibon ru ki yo thiano nrai ladang ila bishar bha ya ladi an am da la bishar ngi kumni andai habala bishar ngi lasnang yang i da utrai khnang ba an am penram ngi lambat ka perthai sangap bha ukuran bha mantangi kibun na kibanget ru ngonong fi kishim kamkai kimshim serious ngi jing khoi tora andai ni pol naduk khat ba ar punyo kon syai ong tau babam unu ru babam yuni kupu badi yang ni ka khuri utrai klam buram kan ni di ban buram
kababuram mot hang ni ngi dei ngong fi kababuram ka dei bangin sngo thu bangila long ka met jong kures bangila yo map na ni ki pop ngila lai lut ni ki pop ngamong ya ka jing jana hindring ngong bangila lai lut na ka tuka ka jing sha te marau si pop bangim dan shu ka tuka pop ka bangi dang yaile sheile ka ba pen ba te marau ka ba ar ni ukuran jus kures wang pol wang ni wang ba ninda bishar bahai ka met kures pi meneng akran syapang ka met kures kamet ukures kadai kaba layo jing penim kamet ukures abang iba me kamet ukures ngidai kita ki ngidai ngidai kamet jong ukures ti haba ngin bishar ba wei pa wei pi utu babam hi udai banda bishar nya unang ai kanika jing khoi trai unda dai ban kran banya unang pen pihak ni hap simet nimla ban bishar ini nun simet ni hap sutu abang iba me ngidai jing khoi trai ngidai ban long serious ngidai ban bishar kamet ukures autu ngidang dan em gitu gi pop ki barang sakut hangi ngi ai le pop ngi wan ka pop ngi ba me kamat kures kadai ka kentang ka khut bala syayap ka di fna calvary bala tap bala mi pat manong fi uji kures dei ba khut ba kentang ngi mlak ban bam sakut mat ka pop ngi ba me raji khoi torai hang ni ukuran wang ba ngi num bam sya jing penrem pet ni judas ba me raji khoi torai to ka mi jisu mong namar ba udai ban jet himo Handai umshim layet udan utiet ke jing thang manong fi udan utiet umot bandien no Jesus Kristus manong fi handai ujak na abam ne to jing khoi trai namar balai ba ubam ya kata kamet jong Kristus klam buram kan ti hang ni mdai banga penting fi handai habang ile kan ni di banong serious bai hang ni khat ka ba khat nyau ru ka kran chai ba hang ni khat ba nyau wang ba kidan ki bawan ba me ka jing khoi trai kiwan bam nganong fi kimya bam haju kapor nang ta kimdan ka jing ka unity kidan ka jing bishni kidan jing pihon hang ni ki udan ki babuat ki bawan kidan ki ba nganong fi kim ya long renti ka ni kapor ha ni ka baba mi jing khoi torai te tara thadau pol usnang hang ni usnang ba mundai gandan ganu ka jing thiet jing thang ne ga jing bishni wai bat ladang idang dan kitu ki pop ki bam pat lai lut ru ngidai ban pikir bah namar ba balai bahang ni wong namar utau babam bat badi ubam bat udi hakajing penram ya ladi lada da bishar bahai kata kamet utran ba ngidai ban kan mau ha bagi bam ya kan ngajing khoi trai ru ngidai ban kan mau tu por ba kum kabalang ngidai ban kan mau ba atrai ngi kan mau kata kajing syayap jong mi hading na kalvari namar pet ka ngida pusan em ha tu por namar pet ya khat ba pun riwang namar kat no sien ru ba pibam ya uniu kupu bat biadi ya kan ka khuri pipen pau ya ka jingyap try tat and down one pipen pau ya kata pi mdei tang bagi ken mau hendrai gida pen pau ya kata ka jingyap jong try bang wan tak ada ka kalong ka badan kam ba kan ka jingbam jing khoi try mdei kam long tang sembal hendrai gida pen pau nong fi pi de demonstrate kalong kum ju ha bagi let syaka jing pen baptis bun sing gibriu kinang mot ba ka jing pen baptis ka dai tang ka sembal hendrai ka dai ka bangi pen pau bangi kok ngu ban let teraju bengi kok ngu yang aktin jong belai ban let ban syayap ban let syaka jingyap jong Jesus Kristus ban let syaka jing tap manam yakran ni sepang jing baptis ndrai ngai kran ni sepang jing khoi trai ba ka jing khoi trai ka dei bangi pen pau istu am bangi pen pau it's an action which we do ni nget syaka jing yap jong Jesus Kristus ban ni dale ka action bangi da bam yo tu kupu bat ya ka tu kasna jong ya ka tu kawan bangi di mo kasna jong Jesus Kristus ka khuri yong ti filak song tu ni ba kinu kita ki babam gi ban bam dak serious ngimdei balada sidang dan gipop claim gipop aurea gipop jang jing bishni ginu gi bampak pen khoi nganong fi la deng miama no ngam tharai bengi dei ban ba me jing khoi torai namar ba ka kran syah ni bengi khlam buram ya kata ka namar ka kai ka snam jong Jesus Kristus ka pelat ni na ka pop kumno ngila ban bam khlam ka jing kala ka bomot basya ngilan kam ban kala bomot sya ban bam kan hiru bandan ka jing pelat lut tingimla ban ya bam patharu bagi beriu ki bam patyo ya jing kha arsin ngimla ban penyesnok lang ya kamet jong Kris bat ki bam pat dei kamet jong Kris ngimla ban le kan ni ka kran kitin jong bleng ni ka kran da jing snok skam na ka kitin jong blei bangin syai tile sidan na plang jong fi ki ba la jubam ya jing khoi torai nong fi isubam tang dap rukam suthu ikai tong kala ka bamot no phai no sha bible da pet ya ka kitin jong blei kai ga ba fi dei ban le blei snok tanat ba fin chule tang ni giram yang sintor ba shupa kam le kat kam kitin jong blai namar la ai te kitin jong blai ni
ini ban sengau thu lai kinong hikai tinggi dan kam ban le hat kum kabadai ti kaba kaba khadu ka jingkali ka manu bala ban ai ka jing khoi turai tu bala ban ai ka jing khoi turai de manu no briu bala yo ya ka jing penem bala mat bala pen baptis yu man sim khu namar ban sakhi ya tin jong blairu kadai nganong fi ban sakhi de ki bala priang yu man sim khu namar kidan kabor dikani ka jing khoi turai kadai ki bri ki bala mat ya ka jing kha arsin bala dan ka jing baptis man sim khu ki ban kabor ka ikhtiar manu filak ban le mudadan kam ngalak ban le manga ne manu ru ki bala mat ka badai ka mat jong kris lada pilet chenu shubu mata pimdan pastor mang pinle kum pin pep no fidan ar ne laingot ke fidan ar ne laingot ru ki bay sangla kertang trai fila mat sya pila ban yele manu no we na pedang jong fi ban ai ka ni ka jing khoi trai ni khlamda bishar banya khamda itu banya manu bade la ban ai ban yalap ya gospel ru khlamda itu banya manu ndre kita ki bri ki bla bayo ya ka bor bla dap du mensim khut tengah try fila syai la fidang dan ki jingkeli sengau ban text sang tu ban comments but sengau da like ya ni video da share da subscribe da le tu notification button kana ba ki wei kinyo ya ka jing pen syai but kinang kam tip ya ni ka jing kai na tin jong blai but kum ju ru ba bang pen mi ya ka video ha fi ai tu notification button pen mi ki video pindup tip bakal mi thamai te kublai shibon yero try na man takaburam try